Te halo prolog te kene kade ta jinking atir jong play poro te kuno bang so thu te sepe jine ka video kumno ka bible ko ong shphang ka jinking atir jong play boro te ka bible ko ong ha ka bawai no tolong phiki ba khlan ha try ber ka por jing khlan chung u te hang ne ka bible ko ong ya ka ba phila ban la phang ne ha episodes long ka ban riu ka khot ka ba shphota ter ko ong ba ha ka bawai no te ka jing wai no ka thau shphang ka jing wai jong i shmet mar ka jing wai jong ne ki ek boro ya ka ba un sa wai hende ka bible ko ong ba to pen khlan hi dalde how try ha ka jing nge ha ka jing shakri ha ka jing dwai bat ha ki ke borong ha bat pen khlan la dangim longom ta te ngim don kane ka tier jong play namar ba ka bible ko ong ba tong ine king no ya kane ka jingking tier jong play bro ba phila ban yeng persya ya ka bu tha bu saitan te kumbang ite ba u saitan dei we na ki u ba ya le persya yangi lene ya ki briu ha kane ka thai chan boro ka we Ndrai kam tam yaki Kristan kumno ba ulam syukur pat kumno ula wan ban penyap nama ka Bible kong usaitan ula wan ban penyap bantu ban ki ege boro yak ba ula le ki deling ba jong usaitan te ha ka bangi haban king yake ne jiking atir kna bangin la ban yada lade ban yele persya yak ta ka bui thap usaitan kumba u jisu haba u saitan ula pan shoi ya u jisu sa permit pasal pusingi hende u jisu upran kam da kane ka tin jong blai banya le persya ya u saitan te kum taru ladang ngim don kane ka tin jong blai te kumno bangin ya le persya ya saitan namar kane ngi don kam ya kane ka jingking atir jong blai baro namar hangni kum ka jingele jongi kamlong ya ka snam berkado hende kalong yaki hima yaki bor yaki nong sansar berthai jong kane ka jingdum hane ka thawis phang kita ka jing ka ki hima ki badon ha ka bor ka jingdum ki nong sansar ki badon ha ka jingdum ki hima ki badon ha ka jingdum bangin yale yaki ni ki mensim poman ki badon ha ki jaka baneng kini ki dei ki mensim jong saitan kum ka mensim jong lucifer le ka mensim jong kita ya ka bau blai lapan hapno na baneng kini ki dei kita ki mensim boman ka jingale jongi hane kalong tang ka jingale ka bakan jam sim om dei ka bakan jado da ka bangi apanyap da ka bangi ya ma ya ni ne lane yele thma kum kita kam dei yangi kristan ya ka bangi dei banle kum bale ki we ki jaj niam kum ki jaj niam muslim bat ki we ki jaj niam ngam dan kam bada ja naba ka bible ko ong ba naba kum ta to penshim halade ya ka ta jingking atir jong blai boro ba philna ban yeng yele ha ka ta ka si ka basniu ba tha bala da pa ta ki ek boro khna bingin la ban yeng scam te kane ka ktin jong blai ka balong ka atir te ing haban shim halade ban king nge jingking atir jong blai ka balong ka ktin jong blai khna bingin la ban yele ha ka ta ki si ka basniu lane khna bingin la ban yeng scam namar kata haba o Chris ula sha stom hagado te ma phiru to pen king atia yal re da ka ju ka jingmut nama jar ba sha stom hagado ula wai no nang ka pop te hangne ka jing sha stom o Chris hagado te mangiru ngide ban long da ka ju ka jingmut kana bangin king ya kana ka jingking atir da ka bangi haban sha stom hagado kana bangin wai no nang ka pop kini ki jing sha stom hagado kolong bang haban ino no ikita ki jinglong jong ka pop ki balong persya perketin jong play ki jing kwa prai kado ki babun jat ki balong haki kenjado te ladangi ino no lane ladangi sha te kalawai no nakapop lane umshim la khen yangi kum hakapop handai ladangim nginang le ha ki jing kwa prai lane haki ki kenjado haki jing penyap haki jing klim ki babun jat ki balong ki kenjado handai ngi klet pada ya ki kenjam sim Amar kene daw haban king ngene ka jingking atir kumba u Chris ula sha stam hagado te mangiru ngene ban sha stam hagado khnang bangin wai no nakapop te hangne ka bible ko ong namar ki atir ka jingle thma jongi kimlong ki bakan jado hande ki badon ka bor uplay ya ka ban penklon ya ki bakut baskam te hangne ka jingle thma jongi kimlong ki bakan jado kum ka jingle thma kum ka baya maynia kum ka jingya penyap kum tatatel Hande ka jing le thma jungi kalong tang da tin jong blai da ka bangi shupla namar u jisu shimlawan ban panjot dai ban pen im te ka jing le thma jungi ru kamlong bangin panyam dai ka shulong bangin phla ya ka tin jong blai ya kata ka jing le thma jungi kum ki kristan dai don ki niam ki bakam baki dai ki niam jong blai hande ki panyap ki le thma kum kita te kim dai ki jong blai hande ki dai ki jong soita namar u soita lawan ban panyap ban tu ban syukur ban lam ler Ndre ngi kum ki kristan ngi dei ban shu pla ya ka ek ka plato lene ngi dei ban shu
ya let thma tang da ka thma ka bakan jam sim kam dai ka bakan jado henre ki atir jong blai ya ka bangi haban sim ya ktin ga jing shisha ha ga bor blai da ka jingking atir ka hok shakamon bersaka diang teknik kita ki long kita ki atir ya ka bangi haban sim ha ka ktin ga jing shisha ha ka bor blai da ka jingking atir ka hok shakamon bersaka diang namar ka med kala nang dino shibun te ka si kala nang jan namar ka tatong ina bread no ya ka jingle jong ka jingdum batong ya king no ya ka jingking atir jong ka jingshai te hangning so thu ba la dang kwa ban king ya ka jingking atir jong blai baro ngi hapan bread no ya ka jingle jong ka jingdum te ngan trying so thu ka ka jingle jong ka jingdum ka de ka balong ka pop ka balong persiap ka tin jong blai ka balong ka ba pen kenyukum le ka ba long pop kata ka jingle jong ka jingdum la ka jingle jong soitan ngi haban king ya ne jingking atir ya ka ba ngi la badong bakal long ka atir ka jing shai ka ktin jong blai baro ka long ka jing shai ti hangning so thu bang haban bret ti kini ka jingdum bat king ngi ne jingking atir ka balong ka jing shai namar hane ka bible ko ong ba lemne what it ya la di khot met jong phi ha ka pop kum ki atir ka jing bom hok handoi to it no ya la de hau blai kum ki bala im na ki bayap bat kita ki khot met jong phi how blai kum ki atir ka hok ti hangning su thu bang haban it how blai ya ka met jongi ya ka jinglong jongi bat ngi de ban kier na ki basniu na mara ladangim kier ladang ile ki basniu te ka long kum ka atir ka jing pom hok la ne ka atir ka pop la ne ka atir ya ka bangi it how soitan na mara ka ne ka daw ngi haban ino ya ne ki jingle jong ka met jongi ya ke bangi la pasau thu ke bas new ke bangi le ha ka met la ne le ha ka kam sim ini ki long kum ka tir ka jing pom hok ande ngi hapan it ha blai kum kita ki ba im na ke bayap bat kita ki khot met jongi ha blai kum ki atir ka hok te hang ne ka bible ko ong bat ka hok kan long ka pan po ki singkai jong u bat ka jing ye ne ka pan po ki khlai jong u te hang ne ka bible ko ong bayakren bat ka hok namar ka ne ka hok ka de ka atir ya ka bangi la pan king te ni haban le ha ka hok tre ka hok ni haban pan po da ka hok bat ye ne ha ka hok bat ka ne ka hok kan long ka atir yang i ha ka bangi hapan tre la ne le namar ka bible ko ong ublay kwa ayu yang i ande ka bible ko ong ublay kwa yang i tang bangin le ba bangin le ya ka mon jong u bat le ya ka hok jong u te hang ne u jisu la phong da ka hok ka jing ta shadam bat ka jing ta khli ka jing pen im halor jong u bat ula kup da ki jan kup ka jing pen he kuput te dai tang u jisu bala ban pen he kuput kum ba ka bible ko ong ublay u bala ban pen he kuput la ne tang ublay hi u bala ban pen he kuput kam dei ya ki breu bat ula phong daga barandi ka jing shirham te u jisu bal wan skane putei ula shirham handai haka bible la ong ba la rang shulong ki ba paja la ne ki ba shus a te ublai un prino kum ba la tho ha ki ta ke nyu ki balang te hang ne ru ngi dei ban phong daga hok ngi dei ban long ba shirham bat namar ka ne ka long ka jing pen im yangi la ne ka atir banyada yangi te hang ne ka bible ko ong handrai mangi habangi long ka jong ka sngi ka bamut ngi long ka jing shai jong chris to ngi long adakar ki ba phong ka jing da shadem ka jing ej bat ka jing i bat ka jing kermen ka jing pendim kum ka jing jida kli te hang ni su thu ba ngi haban phong ka ne ka jing da shadem ka balong ka jing ej ka jing i ka jing kermen ka jing pendim kum ka jing da kli kini kita ki long ka jing ki atiar ngi haban long ka jing shai jong chris ni hapan long kata ka kamelu jong ka perthei kum ba ka bible ka ong ni hapan long kata ka jing shai jong ka perthei kum ba u jisu la ai hangi kata ka jing shai ni hapan long ya arkar kini kilong kita ki atiar ya ka bangi hapan shim bat habala phong juti ha ki slak chat ka jing la kloi ka prosper ka jing suk ti habangi la long ki kristan jeng de ban phong ga ne ka juti ka balong ka prosper ka jing suk ya ka bangi laban yalap pla dan ya tu la ka de ha ki khone la ka de ha ki hanmen ki para la ka de ha hang hong nuru ni de ban la kloi ya ka ne ka prosper ka jing suk ya ka ban pla ya ka ban yalap wadla ngi de manu manuru kam theo tang ki pastor ne kam theo tangi ki temen basan ne ki long kami
handai kani kadai ya borok lang kat kibala tip kat kibala yok sngau kat kibala namar kani kadai ka bor jong play ting haban le ladangim le ka jing ngej klam ka jing le kolong ka payap te nga try pisau thu namar hangne ka bible ke thu shai ka ong a katno bai tanat halor kilum ki slak jar jong uta ubaya thu khana pha uba pan banaya ka jing suk ubaya thu khana ya ka ba pha ka jing pha uba pan banaya ka jing pan im uba ong hakasayon ublai jong pha u sensha te kane ka theo shphang ki tagi breu ki baya thu khana shphang ye thu khana ba pha ki ba pan banaya ka jing suk ka jing pan im chris ne ki baya ki ba phla ki ba kane ka dai shphang kata ka jing lakloi jong i shphang kata ka kosper te hane na lor baro pute phenda shim ya ka sti ka jinget da ka ba phila ban pelep ya ki sumba meeting baro ki jong ubaman te hangne nga ban shim ya kane ka sti ka balong ka jinget ka balong ka atir jong play ya ka bangila ban ya le ya u sumba meeting jong ubaman to shimru ya ka jing takli ka jing pen im bat ka wailam sim ka balong ka ktin uplay ken te gine gilong kita ki atir ya ka bangi haban shim ya kane ka jing dakli ka balong ka wailam sim ka balong ru ka ktin jong uplay ken da ka ba duai halakasi da ka jing duai ber ka jing khot karpat baro ha sim bat ka basumar shapang kane ka jing minot bat ka jing karpat baro na ka banta kiru khuj baro te gini kilong kita ki atir ya ke bangi haban le kumpi kristan te ngatrai ngi su thu te bat na ka banta jongaru bat yo ai hanga ya ka ktin habang ala ang la ka sintur ya ka ban pentip da ka jing slur ya ka jing mayan ka kosper te ngatrai pilaban dua na ka banta jongi na ka banta baro habangi longi kristan upor ong na ka banta jongka ka mud na banta ka kosper bat ngalalong unong kitten sim u jisu de sim bat ya kitten jong u ya ka ba por kit te ulong kum unong kitten sim handai hakajing shate haki kenjeri kajing shasho bat ngi pat habangi ngi klam shasho ngi klam ngi mdon bakang handai ngi klam mon handai usoitan u bakang bapan wit u bapan bunkam u bapan ya jengai yang ngi bat ublai namar kene kadau ngi dai ban long kita ki nong kitin sim namaru jisu dai sim kata ka ktin ya ka bangi kit kadai ka kosper te habakum ta habangi light lut habangi klem chate klem chakhum mdan bakang handai usoitan ukhang handai ngim so thu namar kane kadau ngi dai bandon kane ka atir bangi la banyale ya ka boithap usoitan habakum ta ngi dai ban kuren slur kepada yang iban keren te hangne kelakut tengen session part sak way part ki jingi kai lain ki way part ki video ko blai sibol